ka sngi nga ïoh ban ïadon ryngkat lang bad phi kumne. Nga dang shu join office mynne. Ba shu join office nga ïakynduh mynnin ba ki la phone ïa nga. Na ka liang jong director la ong ïa nga ba ki kwah ba ngin ïadon ryngkat lang ha kaba ngi pdiang burom ïa kine ki players kiba la ïatrei shitom ban wanrah ïa ka burom na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Ba nga dap ïa ka jingkmen kaba khraw ba tang shi sngi nga dang don hapoh office, hynrei nga la ïoh ban ïadon ryngkat lang bad phi kumne ka sngi. Mynne ha kaba nga ïakren bad u director jong ka Sports and Youth Affairs, nga la kylli na ki, nga ong kaei kata ka jingai sngewbha na ka liang jong ngi ka government na ka bynta kine ki players kiba la trei shitom, ki la batai ïa nga katto katne tylli. Hynrei kaei kaba nga kham sngewtynnat shuh shuh ïa kaba ha kaba ngi dang ïakren, ïa kaba ngi la ïa pyrkhat ba nangne shakhmat, hooid mynta ka sngi ngi ïoh ba ngin ai kine ki cash prize kumne. Hynrei ha kaba ngi ïa pyrkhat ba kumno ngin kyntiew na ka bynta ki khun samla ki jong ngi kiba don ïa ka sap ka phong na ka bynta kano kano ka sports, ka la ban dei ka football, la ban dei kano kano ka jinglehkai kaba ki sngewtynnat. Ïa kaba kumno ngin kyntiew ïa ki. Nga dap da ka jingkmen da kaba ha ka jingïakren ka jong ngi ba ngi la don ïa kata ka jingpyrkhat ba nangne shakhmat ngin sdang ai ki scholarship, ki incentive kiba pher ba pher na ka bynta ki khun samla kiba don ïa ka interest ha ka sports. Ba nalor kata ïa kaba ngi la pyrkhat, lada ngi kwah ba ngin kyntiew ïa ki khun samla ha ka sports, kaba kham kongsan ngi donkam ïa ki infrastructure kiba pher ba pher. Nga dang shu join office dang mynnin, hynrei ha kaba ngi ïa pyrkhat nga la kylli ïa ki, nga la ong katno tylli kita ki stadium kiba ngi la pynbit pynbiang na ka bynta ba kine ki khun samla ki lah ba kin leit ban lehkai ban tbit ïa lade. Bad kiba bun tylli ki stadium mynta ki la don na construction. Ïa kaba ngi la buh ïa ka thong ruh ba ngin pyndep noh ha une u bnai December. Hynrei nga ïeng hangne kum uwei na ki minister ba na kajuh ka por kumba phi tip ba nga dei ruh u youngest minister hapoh ka cabinet kaba mynta. Nga don ruh ïa ka jingkitkhlieh kaba khraw ïa kaba u Honorable CM u la buh, u la ai ka jingkitkhlieh, u la ai ka portfolio ka Sports and Youth Affairs. Te kum u minister jong ka Sports and Youth Affairs, ka don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki youth, ka don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban kyntiew ïa ka sports baroh ki liang baroh ki bynta. Nga ïeng hangne kaba ngan ong ïa phi khamtam kine ki football team kiba la wan phai, la wanrah ïa ka burom kaba khraw na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Nga tip ha kane ka jingïaid lynti ka jong phi, ïa kaba phi la poi haduh ka final, ba pat ka Meghalaya football team ka jong ngi wat la tang ka semi final ruh ba pat ju poi. Hynrei ma phi baroh phi la ïa poi haduh ka final. Bad nga tip ba ha kane ka jingïaid lynti ka jong phi kam dei ka jingïaid lynti kaba suk. Ngi mad bun ki jingeh. Ngi mad bun ki jingeh. La ka dei kano kano ka bynta ka jingim ka jong ngi, ngi mad bun bha ki jingeh. Hynrei kaei kaba nga kwah ba ngan ong, ba haba ngi don ïa ka mon, ngi don ïa ka mynsiem, hapdeng kita ki jingeh, ki jingtynjuh kiba pher ba pher, ngim dei pat ba ngin duh mynsiem, ngim dei ba ngin klet ïa ka thong kaba ma ngi ngi la buh. Ma phi ki khun samla, phim dei ban klet ïa ka thong. Mynta ka sngi phi la poi haduh ka final. Nga kyrmen sa kawei pat ka por, lehse phin sa ïoh rah syndon ïa ka cup ruh. Kata ka dei ka jingkyrmen. Hynrei nga ong ïa phi, wat ym duh mynsiem, ïatrei shitom na ka sngi na ka por sha ka por. Ngi kum ka government ngi don ïa ka jingpyrkhat na ka bynta jong phi ba kumno ngin ïarap na baroh ki liang. Mynta ka sngi ngi dang lah ban ïarap ïa ngi barit. Hynrei ngi kyrmen ba ki por ban dang wan ngin dang kham lah ban ïarap shuh shuh.